ka 17 North Long constituency kaba te ka Thamyu Mulong ru ka ha po constituency jonga mat kadao I have every right to intervene. I have every right to express with authority and responsibility. Kabang ako ban kento kung local mali ngamla ban shukai ngamla ban shusngap ya ka jingja jong ka arpotrik men tau nai men sisa jain kaba hakoi ka jingja jong ka restaurant ka bakarte ka sawayo ba kita kinong song ki ba le kinong songwai ki po Thamyu Mulong ki thmu ya ban pemi ya ka jing klumar kaba le si kala ban mi biang ta ka jing ka at kumba laja ki por jo ki 8000 sinem 8000 khatra kaba kini ki nong song jong ka te ka Thamyu Mulong le i na social media ba ka jing thmu jong ki ka de ba kin DA ban bam ai na ni restaurant ban ki thmu ya ban peni bor bat bane don bor hani ke chala ke jongi hani ke chaka ke jongi ka bangimla ban sha bat na sngo ban ai khublei ru ya ka police department ka bala poi shwa ka por ban tem ye ki e ha shwa ban mi ke chikan a henre ka police department ka nong kut no tang ban shutem ka police department ka badai ban maintain ya ka law and order ka bang ko ang panema ba ka police department ka di ban assure ka di ban penting na ba laws should be equal to everyone. Umnumdon ke gabanle silang khama tangye ko wei ke chat panriu. Kani ga mara apa yang kan build it jing shania ka confident ha ka police department. Ngako apa ke ma bakini ki jingja kila banja na ka por nila banau wei ding barit baling shim serious henrei ke ga bakhra ka shom ha ei barit. Ngako aban send ka clear message sa MDE government kabari ka MDE 2 kabari ka Ju ka MDE 1 sansnam pila takile ni issue phim simala pila feel in all aspect kani ka penpau ya ka lack of seriousness ya kata ka jumlong irresponsible jong kita ki bakam leader ki bakam nongela ka basungsi kalong ba lapin sa teng ni ka kam ban penkarya ya ki ginong songwai hakte ki jaka ka chamaki de namar ni jing dongkam kalong mga aku membeli aku apa pun pau ba sya beli mo isi beli mo shun ngai namar ka hel hazat kamdon kalong ka ba iting isir kai na ka takot ka khia juti nong song snong bar ka tegla ni goi ka slum ka badon hampo ka har or city ka bangin la ban priang ban ngaku aban pun mau ba ka de ka sarkar ka bali ban shim ya ka jingkir clear namar ka jing dili ka don ka jing ka kentir ba pakin mau ba dealing is denying ya ka hop termar ka daw ngaku apan pen mau ya sarkar ba mardor kadi ban penkriya no khamkloi yakini ki parlok ki basong hati di jaka mdei bersu pular ta kaktien ka ban ko ga snem shko ga snem matala palar san snem kalau bejile rai ko bakrau kani ka peni ya kata ka jing ya jing bamler kam jong sarkar ka bakat ka honorable high court of Meghalaya khapan tukular mdei tang ni ko subject ka honorable High Court of Meghalaya ka tukular ko board ki subject penpau ba ka executive ka bailam yani sarkar da NPP ka de ka sarkar ka patrot ka don ka government henry ka basusi pat kam don ka governance timar ka daw ngako pan penkin mau ru ba ka de ka sarkar ni ka sarkar ni ban sim jikit clear namar ka pen slam ya ka ban perkriya ya ki de ginong song banta jaka ban ka problem solver ka kalalong pat ka problem creator kalau pen wana asal tu barigit bala khang ya kawan passing through na kata jaka ban ya deng ba tikali ba kalau wala ke jin dhen kali ko shirkhei ko lakta na ku barit ni bhe khamta muti VIP kam don jikta e mar kalau ki set kelut ki ka mala khmat bat kawai kama ko apan pau ba jin kata jo kata barigit kalakta ya ka jin dhen kali ka ta congestion ka shirkhei na du ka Anjali point na du Khandailat point adu Matprang point bat undon bai i don bi slow bite bron ka bor ki le klot te mar kadau kaniru ka dei ba sarkar khapan shim ya ka jing kali all are to be fixed with responsible mar kadau ngako apan pan mau ni bakim dei ban ngasmo ba ka lakut kasur jong politics tongin pensawai kasur jong policy namar kai mo ko apan pau shan pankut. But peace is not the merely absence of conflict.
but it is the real awaiting of the presence for justice. Kani ngaku apikan mau yang sarkar bakajing kajing suk kamut bakamdon suk ta kajing kan at ne kamdon suk ta thama hende gade ga bangi apki milanti ni amnot ya ta ka dengan net scam ba sarkar kan le la jong kamram kirki mardor klan perslam shu pendap tamya kular poros kata hende ban pendap no ka kam action should speak louder than words. Kani ka ba kwa kan kut kham tak ya wan kan tho ya tu jingja ka ba ja tu si weni di parit ila panjang no por ba he manu ban sim par ji khali ka sarkar ka bar sim ji khali la da perslam ha ban le la jong kamram ha ban pen kriya no mardor yang ni nong song sinong hang te po thani molong ki bri ki nong song wa jong ka chala tai ni ki ti ko